ke next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, kiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Umkhrah University, Meghalaya. Ka Deputy Commissioner jongka Food Safety Enforcement ka kong DBS Mukhim ha ka khanyo tarek unailar arjar phunrio ka laithu bakala Sospon ya ka Laisen bat Khang ru Shipor ya ka wika Dukan ha pulo tang ha po khendet kenta bala lab ya ka jingle si hadin bala saphriang ka wika dorki bala ringdor da ki pajba kat ba ki nong trei jongka ni ka Dukan kitang sadye ki tiar bam harut ka Umkhrah habaya kran bat ka pati CCTV kakong mukhim kala maham ting eru ye ki we ki Dukan di bam kinthop ru ye ki ying basa baki te ban lekho ye ka bam ka di khanang ban om kta ye ki pajba nong bam kumba ka pau yang tu social media ti ka jabo ado ka la pen khenyi ki kendon jong ka food safety but kani ka lalong ka very serious matter ti nakaliang jong ka commission of food safety ni la shutdown try ka temporarily kena wan yo ban le ya ki badon kambaro kat kum ka protocol as prescribed daga FSCCI kala don license ka license in suspect ngadang ab baki niki food safety officer ken wan raeng ay ka report jongki ke ga jing lap jongki ke ga jing shem jongki te ngan sala ban pet pade ke kat mu por ni laban puton ho kadai na to restaurant ho dia Sait tiar satu shawa Umkhrah mo tu gede go Umkhrah mene tinga ngadang let tang katu ko na marba ka phi kam de ka basuk man chulit chupet na chumi ban let chikiwe te em no mar ka kam chumi kam long kumta ni ha ban ya detail ya ki jingdon kam kat kum Shah kan tingi na takadaw kan Shipor yang ibangin le tang ko ke inspection ro ho definitely kandon ka fine nilaban ngam nang ban ong ye kata tat hadu bangin dala ayo ban shim bishar kum ka report ka baki niki food safety officer can support up shanga min sa laban pet padai kita nakapor sa kapor ngilit but judan balaban yo por ban shong klik ti office but buat nakaliang jongaro ngalen te ngimla pa de ban ong ba no kanu ka ba khot kanu ka ba jabo ringo ipi ka nili ka cozy bar ka bang idang let mene kanili how banai dang sen dang suwan dang dep inspection dang dep one check dang dep pet namar ni don go ki initiative nga ka bang initiate yaki bakin le on hygiene rating ti hakitu ki por ka bang let inspection ka bang le yakani ka biang ka bet na dong sodong ten rate kai ka baciar angkat pada hakini ki khendiat banai ngimla ban tip ya kata te imat long nakaliang jongki pada kala long hadu kat tu kan ka jing bom khen brew ka kala long sabab palat keni kala kila pen khen ya ka an kat kum ka schedule 4 jong ka food safety and standards act keni kalong ka ba yang bangan ong ba babalay na kaikadaw bakini kim ken snap ya ka food safety ti lesi ka long ka jing ken sting ga jongki hakabe day but ka bam ka di mo ka kata ka pangyong ka seafood na ka benta jongki pat nong bam baro ngela ay yaki ngong ipi ngela ya la palat ya ka ka bangi day ban le ngela ya Shah ban betin ban yalam yang lenti ki hakarukom ka bedai ngila ailut iki bad board bad buit bad por bad sor bad jing he kai bad training bad inspection bad nadong shodong ngila long lenient laban ong hakini ki por bad kisngi ki ba la dem te la nyo tang gitu ki ba lalong sabab palat sisa upot kata kamut ngila asim drastic action nang tuang tu ban ngila Khang tinrei nang ni sakmat kani ka warning
ya baro ki nong de marba mardi ki restaurant ki bar nang ta ki tea stalls nang ta ki cafe nang ta ki guest houses and hotels and everything ba ki day ban hap ban shimkhia ban penbiang penbit ban le khot na marba nang ningin ya ngin nom map shu yano re nang ningin ya ngin nom map shu ngin haban take a very strict action kan nakabenta ka jingkwa jingkhia jongki pai nong bam nong di kalong ka basher khaya du kata nakabenta ba mo ka ba ka jingle ka bom khen brio jongki ka kta ya ka kwat ka khia jongki nong bam nong di ka kta ya baro na du ikhlong hadu ki rangba ki temen kisan bat baro tikani kalong ka ba nakaliang jongi ngila ay kani ka warning lingba kani ka lat pathai kubor lingba jongpi ka pila ay ngi kani ka por na shimre ka kabu ban pentep shiki pai pa baro bakin kit khia ban le ka e ka kamram namar ba nang ni sakmat ngin hap ban shim action but kani ka no strict action hot ka de kata kumashi ong barabor but food safety is everyone's responsibility ka food safety hi babin yo hi ka food ya ka bam ka di ka khot ka balat ni ki jingma day ban chet ban tiu ban pen kre ban krom ya ka ban de ya ka ha ka jaka ka khot ka ba bit ban chet ya ka bam ka di ki dukan ki ba bit ban de ya ki ni ki jat jing bam jing di bat nang ta pa de ya ki pat ba ru kum jo bakin long ki ba pet perman ti nakaliang ka jongki barabor ngi ju penslur baki deban wan shakmat ban bu ka complain ka jongki ngi long available nakabenta jongki pat ba te hajaka ba pin lecture social media ngi pi ba ngalong ka ba ya ngi ha ka food safety ba ngin phai ban pet ban lani bangin pet ya kata ka social media but ke jingtip jongi halor jong ka jonga ru ha kalor jong ka ni ka benta ka long ba ki don ki well wishes ki ba shimkhia ban pha ya nga ya ka tu ka video limda kumta ngam ju don por ban check social media but nang ta ka daw le si la da aya social media kanum la ban poi singi hadin slim por ten rei don bok ngong ku mangala ong ba ki don kini ki well wishes ki ba immediately ki pha ingi ya kini ki video ki pha ingi ya kini ki complaints ti ka long ka ba ka klo ingi bangin take action ti ngi pensluri ki pa ba ban file ki complain ki jongki ken file ki complain ki jongki but ken la ban one show office nang ta ki la ban le ha ka portal jongi ka food safety connect ki la ban file ki complain jongki hang to but nang taru mentangi don officially ya uni u state phone number uba kila ban file ya ka complain but shen pin so yu iye kine ha ka bangin kini ki restaurant ki guest houses but we can have an display can have an display ya uni u state mobile contact jongi ha ka ba ki pat ba kin la ban file ya ki complain ki jongki mdei tang la da ki shamba ka tu ka restaurant ka ba ki leg bam kambiang kambit nri ki la ban make use of new ju number ban file ki complain ki jongki shangi directly but kani kan long ka ba cloying i ban yo ban take action ang don hang tu ban page ban le lo ki ba don kam kat kom ka protocol ti nreina du men neng la khang ya ni la issue la in temporary emergency shutdown هذا اللي بيتري صلاة Nadun khai thích con. bây là tôi không xoay ngay cái dia pakai skill di situ Ili mem yor ain gini con me. Pai upon kelas tenu chong. Tangga college stage nem yo. Lẹ mày để stage nem này tao ngồi còn quên. Tí tu. Jadi kasi em ngay cái sarang ai mo na. This time. Pinaiwan ay bams thiên ai ta papacho families to that rules right for it Ông use nem, ngủ qua nhà khăm mắt đó, ngủ tê đó chan bò răng khlev.
Babe, pass, your first division. Oh, babe. Congratulations, Khang. Thank you, babe.